Na kejingja syak tombor ke wei ke hebrit ke badang khat wei senam karta ha upulit ke asam polis battalion ke belajar ha ke at punyo tarik unailar at hajar apusan ha ke wei ke shnong ke badon ha kapun Meghalaya bat asam ha Ribhoi district ke penlong ya ke hinyo trap youth council HYC Raj nong tung circle ban penpau ya ke jingsngo kia halor ke ni kejingja. Kani kaseng haka ap kandai tarik unailar ar hajar apusan kalet banjurip ya kate long yeng kabla hap ban mat ya kani ka apwat bat ban aimen sim yaki. Haba keren cekila pathai kubon nakaliang usamla Shempang Masharing General Secretary ula ong bakatanat pulit kedai ban shimkia bat ban kem mador ya ubreu ubale ya kani ka kam. Nalor kata ula ong baka jingdon jongki pulit asam ha kani ka shnong kalong penban kum ka jingting ya kinong shong shnong. Kanun ka admi na. Apka kanun admi. हम उधर गया कुछ किया कुछ नहीं किया ना Aga tayo ro. Lawan na supam kut tayo siya abro na. कुछ किया नहीं Labi. Maboy mo apa dia mo to. Panu piti. Ngilayo ban wan ay mensim ya ki parado prasnam singi ki basyong basa agaway na gisnong ki baha opo ka disputed area kam tam ban wan ay mensim nam ta gaway kalong yeng ka ba kendu ya jing e ha ka ba ka khun jengki ka ba dangkat wesnam karta la thumu ban le bijot da way na ki pulit asam obadan ha ka te gisnong habang iyo ban keren ya ka kemi ka pa jong te khna kilai thu ba une pulit asam kim tip uwan ai hagapor bodong ya lenti uya kendu ya kata khun gejongki bat ulatane kas klau ndala poisa klau ula penlau ya ki sabti gejongka bat ula persangru ban set ya ki sentur gejongka andrei habakum kata kapor na kaliang jong kata kena kenang ban light na tersim jong ne nongle ya kamboman kala kesait kala ya khun ban light na kti jong u bat kala halaru kat bakala te kidon kiba hing jongka pade kiba don hajan kiba dang ya lenti kila yo sngeu ya kata kumta kilawan more ban wan ban yarap na kumta jongta khna bat kilalap ya kata ka jing sisa ba uta upulit ula thumu sisa ban le ekne kam pojai poroti kila yo ban pelat yem ya kata ka khna bat uta u pulit asam ula persang ban phetno henry ha kata ka jing phet jongu kidon kato katne ki pat no susnong kilabe ban kerkut ya u te henry hakum kata kapor handa kilayo ban bat ya u kala don ka jing keren ka awat na kaliang ki pulit asam bat kumju uru na kaliang jong sorkari gaubura kila persang ban tab imiao panyada ya uta uburi ujongki wana kaliang jong tau sorkari kang bora ubari ban pej ya ka baha kamiat jong kasnong ka thauru ula persang ban yada ya uta udkhar ti na kaliang jing kaseng ha ba de bakane ka benta ngidap da jing snge bitar halor ka jing shal eben ki parado persnam gi jongi ki basyong basa ka te jaka ni dawajur ya ka sarkar Meghalaya khamtam lengba ka police department ba kadai ban kem mardor yu ban penstom yu katkum ka pokso a ba nagaliang ka kemi ban kupa jong kane khna kila ujor ka FAR te ngin iswa ha ka jing start jong ka police department ba kan le ka ban kam khamtam e bakan thwet ban kem no mardor ya ute unong le ka ne ka kam boman henry ada ka police department kam shimkhia na kaliang jungi ngin ya skibor ke bahlor bat ngin sa ujor syaka National Human Rights Commission ban yakun na kamta ban yo ya gejing yada bat ban yakun namta ka hok jong kane khna nyem hon daleleru ban supej ban su sngap ya kini gejing shala ben jong ki parado prasnam jingi ki bosyong basa ha ki disputed area amdei tangane gejing ja labun teli gejing ja kiba mi na kapor syakapor kiba kajing shalai ben kajing shalai bijot pat kiwei ki kam thambor kiba la shalai ben ya ki parado prasnam jingi hapo than kaput komta nakaliang jingi ngino mailat yakum kine ki jaj breu bakin wan ban le ben ya ki parado prasnam jingi nginum songklik ti ngindawa ya police department ba kade ban le ai ban penstom ya kum kine ki jaj breu kembang yo jing tip tak adu
mentak sengi 4 syam layok ban kiam ya utai pulit asam uriboman te ngi dawa ya ka police department ba kadai bersim kya mardor ba kamdai ban perslam kamdai ban casting ba kadai ban kiam na mardor yu nyimhun daleleru ba ki paradok persnam jingi kin syal ben syal ko ha ki pulit asam bat kumjur ha ki dekat asam ki basa ha kita ki thain kaput bahagane kisnong nagaliang sukar asam kadon ya kakam agaba ladon ki forest guard ladon ki batalion ladon ki pulit jong ka sukar asam enrei ngi i penban ka jingdon jong ki pulit asam hakane ka jaka kolong penban ka jing tim bat ka jing ting jing smith ya ki paradok persnam jingi ki basyong basa ha kane kisnong kumta ngi dawaru na ka sukar asam ba kade bensim kia ban pensitom ya une pulit jongka ba le ya kane ka kam poja poroti ba kadai ban suspend na si sendon yu na kane ka kam ka ba mu udon ni dawa ba lada kimsim kia ngin ujor sha ka Human Rights Commission ba kadai ban pensitom yu kat kum gi kendan ain Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bhag pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya